face shine upon and be gracious to you. Lord, turn his face toward you and give you peace. The Lord bless you and keep you, make his face shine upon you, be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. Amen. Amen. May his favor be upon you and 1,000 generations, in your family, in your children and their children and their children. May his favor be upon you and 1,000 generations, in your family, in your children and their children and their children. May his favor be upon you and 1,000 generations, in your family, in your children and their children and their children. May his presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you, he is with you, in the morning, in the evening, in your coming, in your going, in your weeping and rejoicing. He is for you, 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 he is for you. Before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you, he is with you, in the morning, in the evening, in your coming, in your going, in your weeping, your rejoicing. He is for you, he is for you, he is for you, he is for you, he is for you. He's for you, he's for you, he's for you. Akan ni kapor seksian 4 nyai kublai yepi wei kebujuk sengap berbor dengan YouTube channel. Bar akan ni kasngir ngidan
ka kubon oblay lambau shakri jong blay ban ai ya ka kdien jong blay shapi ni sngongo nam ta jupi we puai ka baju pej ka ka kubor pagada ngai ki tu bi pej brobor ka long ka jingkir khui phi plamat ka ju pasle phi mat ka ja e phi mat ya ka jingkir khu phi mat ka ju penkhia bar ka ka sngi da ngai ru oblay le kamba ka ji jupi lambau shakri jong blay uban ai ka kdien jong blay ni dani pastor P.R.Diengdoh ka sngi iban ai ka kdien jong blay patong ini lek ban ai no ka por shai nam ta ka kdien Tonga ai kublay fi bar khat ki bayo sngo biang sa shisien yagane ga khubor na ga ktien ga bkhot ga jong blay nga sngongu yo blay bangala banwan chifi malaga por ban ai fi ki ktien ga jong blay ga badon kam kata kata ha ga jingim jingi ga malaga sngi bat nga nget kala long ga jingmin toy ga jingir khui fi baro bat nga ai ngu yo blay banga yo i piklam tight ban snap bat ngayo iru badon shibon ki ba angnot ban yo sngow ye ktien ga jong play man laga sngi bat kerpang haga bangi polite na magani ga video man laga sunday kapag comment palat kadai bangayo i badon shibon ba gi briu gi shamme ga jingprem shibon ba gi briu gi ba yo mat ye ga jingta ga jingem shibon ba ru ki ba yo ye ga jing tingan ye ga jing sngan bat kabanang ai bor nang ai minse ma ga jing dai ga ba kan jaman sem nagata daw habanga ai ga jingkren ngam da kwa e ga bangan kren tang man pendep rukom na ga jaka ngala kren ki tin ki jong play la slam ngam da kwa bangan kren ki e banga shukran herenga kren ki e ga banga snotho ka ba don ka ba haga dot not jonga ka ba play kuta ka ba long ka jingir khuyanga bat ka ta ka ba play kren nga ka ta ka long ka jingir khuy pi bat nga duai men ta ga sngiru ba kat ba pidang snap e ga jingkren ngada kerpat ifiba kumba kinong yalam hapok yagani ga program kila kren shafi ngaru nga kren ngani ga por ba kabanga kerpat gadai lada kalong ka bala nai off ya ka eka ba nga kren wat pan off ya ga mobile nga mot banong lani gani ga TV ga ba pipet na hangno no pipet nga kwa fin pele jingmot na markani ga bangan kren kadai ga jingkren ka ba pidon ka man yo sngaw ya ka man ta ga janmet shwai ga bangan ai ga jingkren nga kwa ngan ong ifi shigan tien wale thai nga sngo kumen ban yathu ifi nga don hang ne ban penpana shifi bar khat ki bujupet yagane ge program lagalong hang ne Shillong lagalong shabar jong ge sor lani shinu shiga bupidon shabar jong kane ka rigasi bejantia lesi hang no bupidon nga don gane ge ban penpana ifi na galyang jong ngi kum ge Grace Worship Center ngi ai kublay fi bar khat bat ngi sngo kumen ban pentip shifi ngin sa ai gane ga video ban pin se yo i gane ga video ndre nga shime ne ga kabu ban pentip shifi ban pen bana pat ba ban ka ta ga dai ba ngi sngo kumen ba ha gane ga Sunday ga baladep ngi lala ha gane ga arfly trick ga baladep jong ni ubnai August ngi lala i ga ban play ya ka way counseling center kaba ngila ai kertang ka Grace Worship Counseling Center kaba don hang taya po maukhar haga building kaba don marprsha bat umau por daily newspaper bat nga aingu you play bangila la ban play gane bat daga jing play gane ngin nganda na po office po ka tu jaka na do ko por khat way be gym step hadu ko por san be janmet kata ka dai tang RC na ga sitiyo kaba nga kwa ngan sedang ka dai na do ka ni ga Monday man la ga Monday haga por khat way be do san be bat man la ga sngi balang haga Wednesday nadu ko por khatwe bije du ko por san bije nganda na gitu ko jaka bat ringkat bagi we pagi parlok ngakwa bapin lada fidon kam kono ko jing Jowai lada fidon kam kono ko jing Slok lani kono ko jing a jing mot ne kono ko bapikwa haga jing embani kendo bat ngi fila ban phone bat fila ban wani kendo haga to ko jaka hang taya mau khar fancy you ing in boy ki signboard bat ngin sapen bana po ka video ru hang ne hi po ka YouTube bapin dup tip ya ka address bat bapinyo i yaga jaka hangto maukhar haga jaka ka marprsha bat ka modi masla hangto hajan bat ngana nget ba kanlong ka jingmin toy ka khraw ya ka bangin ai ka jing Slok ifi na ktien ka jong blay bat ngin yarap ifi ka jing Jowai ngam simpen kre egane na ka benta ka no niam regane ka bang pen kre ka ya baro ki briyo ka bidon ka ma ka jing yarap
ya baro ki bedon kam ya jing Jowai baro vidon kam ya jing ai jingmut ya jing Arab lada vidon ke yeng ke bamla shu ban Arab ngidon hang to ban ai pi jing Arab lada vidon ke jaka ke bapim tip shu kumno pin le ngin ai pi jing Islak bat ngin yang na ke bentai jong fi na ka daw nga invite ifi nga khat sngo bahang ilong welcome ya baro bat ngi kerpat ifi ki bak na no niam na no jingai ha no kertal no pila rang ba ne fidang pila khamrang ba ne fi temen ne fi kena samla ne ha no kompi don kam ke jing Jowai fila pinwan ngi priang sngo bah namang ila pen kre khnang ini ke jaka na ka benta jong fi u blain kur khui pi ngandan hang to na do ko por khawi beje por san beje arsin chite yo nga ong biang fi khnang ba pin shai man la ga mande bat man la ga witness di ngin ye kendo bar pi ha to ke jaka khublai chibon fin se yo ie por video ye ga ni ke jing pen bana to ha ga ni ke por ngadon ban ai fi ko we ke jingkren nagani ke tien ke jong play kabang nga lapen kre ya ka kabakan long ke jing mentoy ya fi shibon fi kabang kwa ngan kren men nag sngi gedai ngan ai kertangi ke jing kren jonga Kaba Donkam Tam ha ke jingim kata ke khubor kabang kwa ngan kren nagani ke jaka Kaba Donkam Tam ha ke jingim namar pi ngi im ha ke pertai sngap hangan ai ni ke jinglam perang kawai ka bang akwa ngan kren fi shwai ka bang kren ni ke khubor fi ngi em magni ke pertai tang shisen ngi myo ban MRC ni ke pertai karta ka jong priu kam dai ke bejrang la da fi em temen ero do khandai posnam badai na ke daw nga kwa ngan ong fi ni ke por karta jingi ke let no bat ke ya bat ngi la nang poi se ke bekut bat nga kwa ngan ong ifi ke ke por la da pitep ba ke jingim jong pi ke bam tikna ba la da pitep ba ke jingim ko jong briu ke lingkot ba la da pisngol tho ba pi em ke ke prthai pi yo galat ban pendap ye ki aka ha ke prthai tang shisen ha ke prthai nganut ban ong ba la da pi ken mau ye ke ta pin da perkhat ba dan ki briu ki ba peleno aka ke por jong ki Kibaya chenang sharom ban chupin sep kai ya ki sngi ya namar bagi perkhat bagi dan chupun ke por nga khwa ngan ong ifi ni ke por kan mau ku mangaladap ong ngi dan tang khendiat ke por bat ke por ke bangi im kam dai setia ya ke bangin perleno ei bat dai na ke daw namar bangi dan tang khendiat ke por bat ba ngi im ma gerta ka balingkot ba nga khwa bangan ong ifi tongin perleno ei kai ya ni ke jingim da ka bangi le ya ke wipat ka bam da dan kam ka bang khwa man ta ke sngi ke dai bangan kran chapi ba pinum le ya ka wipat henry ba pin le tang ya ka ba Donkam Tam ha ke jingim kata ka dai ke bang khwa ngan kran na ke jaka la da fitep ba pim dan por wali le kai ga wipat le tang ya ka ba Donkam na ka daw nga kwa ngan pen ifi na ke jaka ba dan chibun ba ki brio ki ba le ki bam Donkam ga jingim fitep habang nga kran ya ka ba Donkam Tam nga kwa ngan pen ifi ga Nongkren na ga Bible kai tharai ka ba Donkam Tam ngayo i ya ki kentien ki bo Jesu Christ Ukraine ngayo i na ga Bible ki dan ki ktien ki ba khraw ki ba ngayo i ba khawain na ki ba Donkam Tam ga jingim ga dai sngap hangan keren men ta sngi ya ka jing Donkam ka ba khraw tam ga ni jingim ha bangi em nga ai ngu yu play ga ta ha ga jingim jonga ba nga sngal tho ya ga ta bat nga ai ngu yu play ba nga yo ban le ya ga ta ga ba Donkam Tam bat nga ngat ba u play un pen jalat ye feeling ba ni ga jingkren ba pen yo ya ga ta ga ba Donkam Tam ka bangan sekren na ga ni ga sngi namadon chibon ki brio ki bam tip ka ei ka ba Donkam Tam ha ga ni ga jingim don ki ba sngal tho ba ki Donkam ya ga jingnang jing start ha ga ni ga pertai don ki ba sngal tho ba ka shong kha shong man ka dai ga ba Donkam Tam don ki ba sngal tho ba ka jingkat jingkhia ka dai ga ba Donkam Tam don ki ba sngal tho ba ka jingim jongki ga dai bandan ha ka niam ha ka jing shakri ka ta ga dai ga ba Donkam Tam nga khwa ngan ong ifi kita baro gi dai ga ba Donkam henry ga ba Donkam Tam ha ka jingim jong brio ha ga dai ga pertai ngan ong ifi ka dai ba brio u yo galat ban ye sham markhmat
bat utrai shise na jingim kata ka ba Donkam Tam ya jingim ko jong brio ngamla ngan pensyai fi shibon ngene hadai ngadon ka ba ngakwa ngan kren fi mana sngi ba don shibon ki brio ki sham ngene don shibon ki brio ki sham ki jingisang don shibon ki brio ki sham brio ki sham ki brio don shibon ki brio ki sham ki ek jingim don ki ba sham ki ek ba bah ngene jingim dan ki bisham ki ek bisnau si ngene ki jingim hendrai ka bang khwang anong fi kita baro khat ki jing sham jong fi kimpat mentoi setia namar ka ba Donkam Tam ki jingim ka dai ba pin sham shisha yo trai ha ki jingim ka jong fi ha ki we ki kentien ba pi dai ban don ka jing ya kendu ka jing sham bat unong pen em jong fi upalang Jesus Christ. Wali skawi engan penan kam na ketien English kendiat ni Donkam mandan ke personal encounter but ublay haga jingim ke jingi habangi emagani ke pertai. Kaba mut ni Donkam kata ke jingi kendu kaba shimet ke jingi but ublay haga jingim jingi hagani ke pertai. Ngasat perkhat dan gebriau kiba yad kiba khlami kendu blay kiba 4 ji syam blay kiba 4 jumat setia kiba syam ke jing seng kiba syam ke ne ke tai kiba syam ke buram kiba syam ke kerdan ke nam kiba syam sibon henry ki khlem syam ya kata kiba Donkam Tam ke jingim dai na ke daw nga yang ne nga khwa bangan ai ke ne ke jingkren apreng jok fi me na ke sngi ba ngan peni fi ne ke bible ba ubriau ula bandan ke buram ubriau ula bandan ka ula bandai uba paunam upri ula bandan ka bor ula bandan ki ek enrei ndau yap un haban late no na ke pertai ba dan ye kita ki ba mentoi henrei ka ba Donkam Tam ka jingim ka dai bala na pi shamba du trai fini ka wai ka jing shisha ha ke ne ka jingim wai pa wai upri ubi shamba du blai ha ke ne ka bible ka mga puli ngalap ba wai pa wai upri udan ka jingkala haga jingim dan na preng jong file se man ta sngi fi shong piper khat ba ka jingim jong fi ga la kum jo shigum jo teng teng ka jingim jong fi msngo tho nget ting nget ik tien ka jong play nget ting nget you Jesus Christ sngo tho ibu yap sngo tho bo mi pat henry ka ta ka jing sngo tho ka ta ka jing shakri play ka Shillong kum jo I mi pai shanu shanuru namar ka wai ka daw baro ka dai bangi klem de yeshem shisha yo try haga jingim nagata ka daw ngan yalam fi shik ni ka bible balay nga kren ni nga kwa ngan yarap fi nga kwa ngan kren ni ka khubor khnang bam dai tang makan shisngal tanat nga kwa ba kan ni jingkren jonga kan yalam fi shik jaka ka ba pinum ker men ni la di haki ek ba bi yo haki ek ba bi shama ka jingim henry ka jingim jong fi ka ba fi Donkam Tam ka ni ka jatmet ka ba nga kren fi ka dai ba fi sham ya utrai ba fi sham ba u marmet shisen haga ni ka jingim ngan yalam fi shik ketien ka jong blay ngene pet kendiat na ka gospel ka jong Lucas ka lenong ka bakat kendai baro le se pitip ngan puli yagane hagane ka por wat lada fila jio ngap hangan puli yagane ka lenong ka bakat kendai na du khat ka beningkong ka ong yagane ka ketien ti onda ularung shapo bat udang ya lingbai ka Jericho hakmi ubrio bekerteng usakayas ulalong urangba ki Nongkren ulalong uberiuspa ula persang khnang banyo iyo jisu udai uno harai umla na utau pat ba na ba ulong ubalengkat karenyang na margata haba ula mare sheshua ula kio haloru ding dembur ba unio iyo na ba unsaya na gatagalenti ti haba jisu ula paya gataga jaka ula khmit ba ula yo iyo ula ong tia uko sakayos to the hierno kloi ru na ba hagini gisngi kadayang abansa ayeng jongme te ula hierno kloi ru bat ula priang sngo bahayu uda ka belekmen habagila yo I ka tate gila kren knyum baro gida ong ula let ya kaban ya hapo yeng ban tia basa ba ubriu bapop henry haba ula yang jaj usakayas ula ong ho try hekmi ya ka bashitang na kinigi eki eru ki jonga atrying and sa ai hegi bedok bat la nga shim club ya ka eki eru na unu da ka bamudu lamler ngan sa siopat sausha u jisu tu ula ong ho u kinigi sngi ka jingpenim kala wan na kinigi yeng na marba uni uru ulong ukhon u Abraham na ba ukhon u brio ula wan ya ka banwat bat ya ka ban penim ya kabalajano nga kwa ngan kren ya ka jingi sham
Kaba shisian na gani jingim ka jong new brio be khraw ubadai u chief tax collector udai brio ubadan haga kerdan kaba hakli baha haga tu gapor haga bala ai u daga himarom but udai u officer uba khamakli ngan ongom ne u new brio udai u kunja bureaucrats udai brio ubadan haga kerdan haga nam udan najrong baha haga office hang daya Jericho but ka office ke jong ugadai kaba khamakli namar gadai kaba lumi ki khajna but lingba jong ke jing shakri ke jong u hagane ke government la penmentoy ya ke himarom but uniu brio udai ubadan ke kerdan udai bureaucrat but ngani to epi uniu brio udai officer ba khamakli but ngakwa ngan ong efi snap ha yo sakayas nangi puliere ke tin ke singi ong Nongkren teng ngadang knarit ngaperkhat ba sakayas de ba krong kitu ki khar krong surak ndrei pleng nga puliere ke Bible uni ubrio udai ubakrau udai u chief tax collector udai ubrio ubahakli tam uba laban ong hagini ki sngi lada uyat ma u surak hagini ki sngi nganut man ong nakhmat kandan ke kali kabakawe laki lama saw let's say kan pa ke siren but nashadian kila baniyat katuk neki escort namar habo yat nu sakhayas udai badan bura mahagini ke pertai ka Bible ka ong no uniu brio udai ubariu sparu ketin ke jong blai gong niu brio dan chibon ke spa udan chibon ke spa namar ubat e ka office ka bayo pisa but ngekhwang anong efi snap ha uniu brio udan ke jinglong lane udan ki eki ba laban ong no ula shame ke buram ula shame ke spa ula shame ke kerdan ula shame ke nam uniu brio yo alot ke jing sngo ba baro but ngekhwang an peni fi ke ni ke por nga aingo yo play ba uniu brio upeni ye ke jinglong ka ba ngab ma ping don kam ba na pet ba mentag sngi u Jisu wan rung she Jericho but no rung she ganong ba Jericho nganut man ong kashnong Jericho barakaway ke khihwin namar ba nda rung u Jisu shibun ki pat ba na ri Israel na giweru ke jaka kini bot lang yu but ke Jericho barakaway kan khihwin namar ke Jericho barakaway ru ke dai ke babon brio ki nong khayi ki nong yedi thiet ki babon but nganut man ong nda habau Jisu wan namar udai bashai le kamba udai Nongkren u khraw kashnong barakaway ke khihwin but ngakhwa ngani tu epi snap ha ka jingkhihwin jo kashnong ka sawa shagishkor ke jong ne brio khraw utaw de sakayas uniru de jiu but utep bau Jisu de jiu but habau wanu Jisu aga nong ba Jericho u sakayas u kwa palat bania shem yo Jisu Christ kataga de ka ba ngakwa ngan ong ifi ha gani ko por uniu brio dan spa oleh singawi engan ong biang udan spa udan kerdan udan buram ubiang lo uniu brio uklempang ro uniu brio dan jingpang ro ka Bible kong uniu brio nda habau uyo snau shapang u Jisu kada nuot jong u ki daga jing palo namar ka jing ki jing sham jong u baro khat ki baudan ga jingem ki klem wan ra jing sok ki klem wan ra jing kemen ladaw niu brio umi naka office ka badan buram namar ka Bible kong uday balingkot ka rinyang ladaw niu brio umi na office umare sa surak but uyat kumuknarit kapin pau bau niu brio udan shisha kajing angnot banyo iyo Jesus Christ but bani shambaru ki brio le se ki isi uniu brio namar kumangi sha yo sngo bau niu brio day ubabam sap le se ngakhwa anong ifing anong penrem mentag sngi anu yano la pikum bakla haga pisalinga namala na fidan kum gani ga donu jong sakayas nganut balong ublay uwanwat igi bakum kita but people in the Bible nda habau sakayos wan mare umla ban kot ban yayo I namal ki pat ba ki alum saudong yo Jesus Christ usakayos mare kham shkhman ukiyo ajrong jong ding dembor balay ukiyo ajrong jong ding dembor namar ukwa ban yo I yo Jesus ulong kumno fi kata gadai ke jingmut jong sakayos ukwa tang ban yo I yo Jesus ulong kumno
Vinga ngapuli nang nega Bible kong sngap ngan puli kong ka dekhat ka besau nama kita ula mare sesua ula kio lo ding dembor baunio iu na baun saya na kita kalenti habau jisu ula pai kita ka jaka ula ong khosakayos to the herno kloy ru na bahagi ni sngi ka day ngaban sa haying jong me shanga nong wiktin ya ubriu ubakwa ban ya sham blay ublay ru ukwa ban ya sham yu to ubriu Ubriu bakwa banyo iyo jisu ru uyo iyo to ubriu. Umlet banya bot bagini ki patba ki pamkwa ya shamblay ki bakwa banyo itangi ki kamba ki bakwa banyo itangi ki jingkhihwin henreiken ma usakayos dan kam jingkhihwin usakayos dan kam buram usakayos dan kam spa usakayos dan jingpen dan kam jingpen kia usakayos dan kam yo Jesu Christ. But ngakwa nganong ifi namar ba udan kampalat banyo iyo Jisu udan ka jingyo iyo kibriyo kibakwa banyo i palat yo. But people in the Bible kong nda poi hatrai jong ding dimber minsi makhot jong blay ubadan au Jesu Christ ubatai yo Jisu ang hangte jurang udan ubriyo bukiteng usakayos ukwa palat banya kendo bat me. O Jisu pet jong new ding dumber baru ang iniktin kensan kendet uang sakayas hier kloy no tu ding naba minta sngi ngan let bam jangan samiet agayeng jong me ngan nut banong sakayas daka jing snau kendet umla mudur bau news uniu Jisu ubakhoy uba legi kamba uba one no blay prophet ukunja prophet agani gapor ba ukloy banay sa agayeng jong kabaki brio baro ki pet daga khmat ka basneu yo sakayas henreken mau Jisu uyo i ka donot ka jong sakayas skopura megane ngan kren japang ka jingisham Kaba Donkam Tam haga Jingim ngabu ka kertang igini ka Nongkren Kaba Donkam Tam haga Jingim fi usakayos ang nere ngan chukran lengkat namangan poi shiki wede ki bentana ka kitin ka jong blay da fi puli ni usakayos ka Bible kong haba ujisu uang yangan ay rung haga yeng jong me shibun ba ki khnyum shibun ba kim sngaw tanat Henry sakayos marway shat kemen mare biang shakmat kumukna rit let hayeng anut banong unong yiki nong tray baro play ke pen create a dining table shet ke jingta ka ba baro pen biang lut baro na mau day beruspa ngasngau tenat banda urung ha ke yeng ngani tu ipu Jisu shong bam but ka Bible kong haba kile shong ka ktien ke jong blay kong Henry haba ula yeng jot usakayos ula ong how try hakmi yaga ba shitang nagini ki aka ru ki jonga atry ngan sa ay hagi badok bala nga shim club ye ki aka ru ba ununo naununo ru da ka ba mudu lam ler ngan siopat sausha fi kaiga bangamut ban kran nang ni usakayos uday briu bawat buram usakayos day bawat kerdan usakayos day babam pisa uniu briu day bawat iki aka ula shamiki Henry ka jing sham jong u ye kini ki aka ka jingem ki klemwan ra jing sok ha ka sngibo Jisu wan she Jericho uniu briu ilot ikita barakhat ule kio jrong jong ding dembor baru blay yo i fi yo i nda habau Jisu shong ka yeng jong sakayos nganut banong ki shong mar persha bat kadan ka jing ye kendo ka ba shisha bat u Jisu baru sakayos Finde kendo shisha baru Jisu pin sngaw to kadan ka way ka jing ye per ba pinum sngaw bau Jisu un pen ramepi en reiki kmat jongo ka present jong blay ka badan ho Jisu ka jing it blay ka badan ho Jisu ka pen luet ka donot ka jong sakayos ngaklem yung iyang nebo Jisu ang kalaka bamot rakti ngaklem yung iyang nebo Jisu ang penbut ini ka jing Jowai jong ka jing kalaka bamot ngaklem yung ngaklem yung ibo Jisu no ang sakayos pen me bamsa pen me lemta klem nilay hada Jisu shishong bat kani ka ba Donkam ba usakayos mday buyo sngaw ka jing alap na gibriw klem sham ka niyam klem sham no yino klem sham no yino usham yo try jong ki aka usham yo Jisu ki shong markhmat hapa ka meet bam bat ngani tu ipi ubriw ba ye sham ba Jisu ngani tu ipi ka ba ningkong tam pinlap kadan lot ka jingla kan change not ki aka barakhat
but kata ka dai ka encounter ka bang kwa ngan kren kata ka dai ka jing sham ka bang kwa ngan kren kam dan jing men toy fin shakri play la da fi sham me gniam kam dan jing men toy fin shakri play la da fi sham me brio sham me pastor sham me nong yalap sham me ki padar sham me ki lingdo sham me no bishop kam dan jing men toy kam dan jing men toy pin sham me brio pin sham me jing sang pin sham me praise and worship pin sham me choir pin sham me ke kam pat dan jing men toy kita barakhat kim pat dan jing men toy sham me jing kran pin sham me jing ruai kam pat dan jing men toy kita ngam kwa pin sham me kita ai bo sakhayas minta ka sngi u ye sham badu Jesus Christ but nda habo Jesus shong markhmat u khlem kren kadal ka jing pin kendo e ka dono jong sakhayas pite wong no wong try u yang jot ka bible kong u la yang jot u sakhayas u ang ini ki tien try khmi ka besitang na ki ekeru ki jonga try ngan ai ka bedok bat la nga shim klop na no ru ngan sil sausha fitem unu brio u riu spa adu ka tabuang la nga shim klop na no ngan sil sausha ngam tep u thok tang na em na kita ki bo shim klop ngan not men angkum la shai ki be yang lan kin long de ki hajar haka office ka jong sakhayas but u sakhayas u sampisa next day u sampisa nga tharai bro shite yo fitem balai namar baro shi jing em u shame ga spa baro shi jing em u shame ga buram prthai baro shi jing em u shame ga aka ndrai minta ula sham yo tunrai jo ga jing em bat ga jing sham baru jisu ka belot ga jing kwa baro ga jing em katakan kedai ka ba kodor palat ka bang kren bang sa ai kertang ini ga jing kren jonga ka ba don kam tam ga jing em ka ai ka ba don kam tam ga jing em kedai ba piyo alat banda sham shisha yo blai Brio bade sham ngani toifi. Haba pia sham shisha badu try. Finu ikan change. Dan shipun ki brio ka rikasi jantia jangi ki sham ya kaniam. Dan shipun ka rikasi jantia jangi ni sham ya ki jing paniya niam. Ni sham ya ki balang ya ki jing shikri. Ni klem sham ya try. Fi klem sham ya Jesus Christ. But day na kita kataw ka klem dan ka change. Teng inang ya kwa spa. Teng inang ya kwa raha. Dang ya kwa ka buram. Dang ya kwa ka aka. Ngani tuipi. Barok ini ki jing ya wat buram. Barok ini ki jing ya thot ki jing ya pat ki jing ya pra. Kadai ba pi klem sham ya Jesus Christ. Lada pi sham ya try. Usakaya sudah uba eat pisa. Hendrai hake klip mat bau sham ya Jesus. Ka pisa kamdan mining you. Wangan aino barok bangadan. Ngan sil sau syak la nga shim klop. Si teng na jing dan jangan ai si bedok. Kata kadai ka bor jong ka jing sham ka ba shisha ya Jesus Christ. Ngam jungat. Ngan ong bet fi ngam jungat. Baka jing shakri blay ka sedang na ka ba sham ga niam. Namal ka khlem long kum ta bat ngayo ina ka Bible ka khlem long kum ta. Baro khat ki senran ki bo Jesus penan kam gidei ki ba sham yo Jesus. What u Apostle Paul do ba sham yo Jesus ngan sa poi shadien chita. But day na kita kadang kwang anong fi yo I habang akran ni personal encounter ya kita ka jing day ka jing kendo blay ka jing sham ka bashisha ngani thu fi kita ka change ka jing nado ka nega sngi mdan bada hikayo sakayas mdan mano ba ang kala ka bamot mdan mano ba ang I no kata mdan ba ang kani ka mamele le ba bakla mdan ka man batayo brio kan mau kita ka day ka bang sham ka jing ka jonga walay batayang ai ngatip ba ka day ka snen rengamla ban ni kiar na ka basniw ngatip bam day bandi ban bam rengam la kiar na ka di ka bam ngatip ban ye be e ka buram e ka spa ka de ka bakla rengam la kiar na ka namar mla dala de ka don bor ka ne ka do satan u ye le e ka jing em ka jingi handrai nda haba pi sham shisha yo try de check baba nga krane ka ne ka khubor de pet bahaba yo fi shipurkhat ba pila sham bat pi klem da sham Shibun ba belenga kran ngene na mangayo I ki brio ki bada sham shisha what hapdeng jong ngene ka circle jong ka jing shakri blay jingi what hang ne ka si jantia ngayo I ki don ki brio ki bada sham don ki brio ki ba klem sham u brio ba sham shisha yo Jesus Christ u brio kendo Jesus ha ka jing em ka jong ngani tu ipi un klana ki waipat un da ye pera ka jing em kanan ka change ka jing em kanan ka jing klana dong shadong namar ka jing sham yo try kadai ka ba khraw tam ka jingem bat kadai ka ba don kam tam fi inga pen inang ni bau jisu u hiara ka yeng jong sakayos bat u shong ha ka yeng jong samen bat u sakayos u yok a lat ka ba khraw
baga jingi sham jong ubaru jisu ga change lut iki ai ngo yo blai naga mentau sakayas uneu de kunja bureaucrats nga ong ifi wei naki kunja he sarkar hare habo sham kita bar khat kim dan meaning iga jing em chang teng teng nan gibriu ba ang klano let jingi seng no dan lele gibriu ba phone changa ba ang yalam no office story nu khon changa na mabu ngop ka di ga bang ngani tu ifi tang ba shulet chi jingi seng phinum kala ka jingkla ga bishisha gan wan lada fide shem shisha yo jisu ha ga jingim ngan pini fi sa ka wai ga brio na ga bible ngan puli fi na ga gospel ga jong yanis kal nang ka basaw pi puli hang ne ga bible ka jisu let ban poisha phai na galilea u ya ling bai ga samaria ban do poi ga shnang samaria ga khat sikar hajan ka khindau ka bo jacob ula ai ho joseph khon jong hang ta ka ladan ka pukri ga jong jacob u jisu na ma ga tabula thai nagata ka jinglet ula shong kum ta halor ka pukri tekala long hamar ka ba henry ubuje kamot shiteng sngi da pipuli nang ne ga wai ga nong samaria ka lawan ne ga ban tong u jisu kuran ne ga brio ko pin snga bahai ga ne u jisu wang ne ga brio to ai hanga bangandi Bible kong ana kum ta ka balong nong samaria ka long kum no meu jiu me pan na nga ka balong nong samaria naba ki jiu kim ji long lok bat ki nong samaria na pipuli ga ne nganom de grand slam na maladangan puli ga ne gan jirong kabanga kwa ngan kran man ta gisngi ga dai ja ayu habau jisu yishambar ga ne ga brio Kenega brio kampai perkhat bagai shambat uniu belong Messiah. Kam jimpai perkhat ka perkhat bau dai da wei panu brio. Namar bagai sitang ngim dan bawan tong ke kenja bah uji suru la pha thiet jingbam ye ke senran cha ke shnang. Udan ke jing temu bu kendo ye ne brio paramar wai. But people in the Bible nda habaki ekran ni ke Ujisu yalam siapa ka jong ka jingim bam jikut. Bana ba khatdo ujisu ang ingini kiten. Sngap ha kani ka priu ko ang khat bakhatsan ka ka priu ko ang ku kunran. Ai hanga ingini ka banganom sliang limne wan shani bantong. Hadin bu Ukraine ka jong ka jingim ka banom sliang sho. Kam sngal to ka ai hanga ingini ka banganyo ban num wan tong sho shani. Ujisu ang kan san ingini ka priu ang to kill it cut yo tunga jong pa but one shani nga khwanga nong ifi ngini ko por ngap ha pipuli ngini ko bible pisngal tanat mo jisu ang ngini ko priyo kan san wang kali khali tunga jong pa kani ga kan thai kale ba priyo hang ne kale samla ngini ko priyo khong ngam pat don priyo ngam don tinga ngam pat don Ujisu wang eka sangut ki tengah padan berutau padan mentaru umlong ujong pa yakni pakran ga bishisha marsen ong kata ka briu ko ong uko kunrat nga sngot ho ba melong nong ito lepa na pipuli hang ne ki yakran chipang ka jing money play balu jisu kuran eka yak ktien ka ba khraw ha ka bible ka ba ong ka jing money play kam dai halor no lum lam ne Jerusalem namar ka por ka poi ba kalong menta ken ba ki ba money yo play kin money u ha ka mensi ma ka bishisha na ba u play u long mensi ba u play wat ikita ki ba money u ha ka mensi ma ka bishisha ndala dap yakran ni ka kran chipang Messiah balu jisu ye wang ngalong uta ubang ye kran bat pa nganong ni ka briu ko badai ka prostitute kadai ka auria kaya kendo balu Messiah usagaya sudai officer ba bamsap u ye kendo balu jisu Christ kani kadai ka briu ka ba ko jingim ka ba linkar ka ba auria kaya kendo marhamat balu jisu Christ Katagan gede ga mga sngal tanat palat bangan keren ang ne.
Bahkan ni kebriu ko ni em ko jing em ko pamlong kadan sanut ki tengah baru tahu bah syong mentah umdei jongka but hang ni kebriu ko klempet ka kelipen ban bah ong ngayok sngau bah unsadan utau Mesaya but kita kebriu ko ong ngatiap bah Mesaya wan yo bah ki khot ukris ndalawan maun batai syai hangi yeki aka baro ndrai pipulin ni Bible ujisu uang kan saneka uniu bang keren mentah ngaya keren bat pa ngadai manga utau bah pawat utau de Messiah. Tapi pulih nang ni ke Bible ke ong hamar kata kepor ke senran ke lewan ro ke le sngau kendet bu ye keren bat ka kentai. Teng fi ke brio ke syai sngau lengok ba ye ba teng ye keren bat ki kentai. Hang niu ki senran le se ke la banong. Oh, pelang bola yakut bat kini ke kentai na kita kadau phathit jingba mengi bat mentan lawan namut ban ai jingba mun tre na pipule serum ki ai jingba mo ka jingba jonga kalau mangan le gaman kini ki sandar ki suthuk yang ai mat ula power ai jingba bat ki abam arngut ang ne pung Jacob bat ki shongka ngakhwa ani tu pikir mau jisu dan pori ka bakin chado Fitip ahang ni ujisu ulet ban syong agani gepong udah sngau to aga mensiam bagan sawan gani gebriu ka kordor ken mau haki briu ka dega ba auria ka thala hendai hau blai gani gebriu ka dega ba kordor haki briu usakayos le ba bamsap udah belengkot gerinyang udah bom itenan ubaki briu barokim buram hendai khmat jong blai usakayos de badan buram udah ba biang namar ndah habaki syam ndah habaki ni gebriu ki syam mi ujisu kadan baik jingkala kita kadang mga kuangan kerana film na gisngi. Pipulin nang ni ke Bible sngap hangan penifin nang ni ndah ba kayo iyo Jisu ang ni buong ngalong mangaw Messiah. Anut manong wala na ka Bible ka claim to. Kani ka kentay ka syadem jong ka tiet. But kani ka kentay kamla perkhat na ka kli jong ka bau niyo de Messiah. Tang ba ka sngap to bahaba Ukran. Utip lut ig jinglong jongka bat ke kta ig jingim jongka bat uklem penrem eka uklem tat eka jinglong jongka hagi senran ula phathit jingbam no tat hagi briu kan mau ujisu jutat chi briu ngakwa ngan ong ifikin mau dan gitu ki be ai prophecy ki be shai ai ig jingpen pau ki be thot lut ig jinglong jongki khmat ki briu ban tat kam day no blake kan mau jisu tat ig ni briu shigi senran uda phathit jingbam shuaba unia tho ig jinglong besneu jongka bat hang ni ni briu ka khlem dan aga jing penrem bat ke Bible ko ang amar ni ke por senran ke sngau kendet bu ye kran ba ke kentai penban dan menut kali ke emawat lani balai me ye kran bat ka anakum ta ka briu kala I no elo kiu bat kala let no shiga snong ba kala ong ki rang ba ali tu khmi yo tau bangala ye tho u balai ye tho hangai ke bro kat ke bangale ulong ne e mutau Chris namar ke ta ke le mi no na ka snong bat ke le wan hau fi ngan kerane gane kendiat kaniga briu ka khlem shami ganiam usakayos khlem shami ganiam usakayos khlem shamba urung balang kaniga kentairu ka khlem shami ganiam u khlem kran na pulpit u ne briu u jisang ne u khlem kran ne briu na pulpit u kran haga jakat tongom Henry kan mau haba pi shamio Jisu hangno ka jaka kamdan meaning ka don kami pi bapin shamio try jong jing sngok men manganong ifi agni ke por kani ke briu ka shamio Messiah ni wat la kam sngok to lon rei ka dan jing nget ka tu kan ni ka bang sngok tu nat ni ka dai ka I yo kium kan mau wale klat ege jing shisha kawan bantongom renda ka shamio Jisu ka I yo kium kamare shnong kali khalot igirang ba bagi nong elam shnong barokong ngadon hang taingi kendo udai na Messiah ya tholot ige bangalong aling ni pet udai shisha na Messiah fi ngakwang ano fi ka I yo kium kata ka dai ka ngakwang ano fi shibun ba ki shamme ganiam ki khlem I kium bon ba ngi shakriu play ngi dang ra bar ki khium ki bon ki khium jong ka jingkwa spa ki khium jong ka jingkwa buram ki khium jong ka jing thot ye wet ye shon ye khwa ye ra ka jing ngi dang ra ba ki tanama ngi sham ye ka buram pertai ngi sham ye niam ngi sham ki ke ngi klam sham ye try jong ka jing fitip ki ga brio kawan ra law khium kawan pan ka khwa ki ga brio ko perkhat be ta ka klam sham ye ka sham ye Jesus Christ ka sham ye Messiah ka sham ye
you play ke sham you nang penim bat ke ni ke brio ka bread you kiu na ke dong khwang nong fi usakhayos bread ke pizza kinu ino brio ke sham you jisu kin ilot ke ke berim nang kita kedang ayo dan gibriu ki bishami ganiam ringkat bal ke jinglong barim ringkat bal ke jing shakri play ngakhwa nganong fi hangno pin shakri utrai kita kerukam namar lada bishami u jisu finio usakhayas kenshu igafes usakhayas ken korshu igapisa kanege kentai kam ken korshu iga bat kawai ga kodor tam gadai ngasngel tanat igene usakhayas uangan ai haki beduk Nganun menang Untitled Chapter boleh ngai sepinamar ngala sham yo Messiah. Kani Gabriel haba ka sham yo Messiah, sham yo Jisu pitep u Jisu shi sham kulumar. U ye sham ba Gabriel ki bedon kam shisha, bat ki bedon ka jing tmu ga jong play. Pitep kani ganong Samaria hadu ka ta ka khraw ka kelalong ka evangelist tang shipang hapo ka pung jong Jacob. Kekelalong ka way na ki evangelist ki bakraw haga bakalet banyalap iya kisnong Samaria bro kaway bat baro shisnong giyami banwan shaw Jisu bat dakajing sham jong kamar way yo Jisu kiyo ban sham kisnong Samaria bro kaway bat day na kita kadaw na pipuli nang ni dekat balay pukunday ko amno shibon na ginong Samaria na kita kisnong kilang ngej hau namar kajing hau namar kajing jong kita kabriyo ko bala scam ulay ito hangay ki aka bro kat ki bangalale namar kita man bagi tagi nong Samaria kile wan hu kile kerpat yu ban yai sa bat ki ti ula sa ang ta arsngi ti khambon shusho kila nget namar ka ktien jong uhi ha kita ka brio ti kile ong mentangi nget namar kita ka jingong jong pasho nabangila yo ngau mangi hiu bat ngi tep bau ni ulang shisha ukres unong penem jong ka pertai sham go ka brio yo sham ka Samaria bro go kita ki de brio ka sham shisha yo Jisu hagini sngi Shanganong ifi, hagini gising ishame ke cricket, hagini gising ishame ke football, hagini gising ishame ke club, ishame ke eke belong ki celebrity, iskotanan, ishame ke politician, ishame ke politics, namar ndahabangi ekren, hagi jing ekren jungi, ni khamskotanan, ni khamskosorong man shong yeng yap brio, ne hagini ke jakapat ba, ni khamskotanan man puli ki Shillong Times ki kot kubor, ye ke mau por ki newspaper, ni khamskosorong man kren ke coronavirus, ni shame ke coronavirus, ni shame ke politician, ni shame ke politics, but ni ngau sorong ban kran namar ya ka pisham ya kata pisngau tenat ban ya kran dan ki pisngau tenat ban ya kran tepang niam namang isham ga niam Henriken mau sakayos klem sham shu yano u sham yo Jisu ulang jingir khushi ke bedok kani ke kentai ke sham yo Jisu ke yo khium bat kale yetu yekinong Samaria bat kinong Samaria kyong ngim ngetang namar papang mapa menta ngi sham mangiru Bat ngi tip bau new day Messiah bat barok isnang Samaria kapai show Jesus Christ namar badan kawai Gabriel kabay sham badutrai ngatwai mi tagi sngi bagani ke Nongkren jonga kan pen efi baga jing sham yo trai ke khraw palat fi da fi pet bahaya gani ke jing jang ni ngan ai Nongkren kandiat egani Pipet yang ni usakhayos umle ran ban yang jot ban kala ka pamon umle ran ban itu namar chibon bagi bru pet kai na bar kani ka kentai kam le ran balik khot banong aliklo we are told it jinglong basneo jong bar fi ki bru ki sham shisha yo Jisu ka jingle ran ka pet yap na ka jingam kendiat ngin yo iya gini ki sngi ki bru ki badan ka passion gitu ka jing shit ram Kendiat ki banut ban duai ban keren yu Jisu haki jaka ki bakilai. Tang kendiat ngut ki dan ki beslur ban keren yau Jisu haki jaka yau haki office haki jaka tray hangno ken mau u Jisu umdai tang hayeng mani u Jisu dai sha Jericho u Jisu dai pong tong jong Jacob ngani to ipi u Jisu dai shata. Finum sham yu Jisu tang ha temple fin sham yu Jisu shigi jaka ki bkhamper. Yo Jisu fin sham hagi jaka badan ke jaka dikiat ke jaka buat ke jaka tanglang namaru Jisu wan chini ke pertai wat iki brio ke bukumta
Di na katagadaw nga yang nga kwang anong ifia ba nga kren ya Kaba Donkam Tam nga Jingim pite balay nga kren nga namar nga tip ba gani nga Kaba Donkam Tam nga Jingim. Ngan si itu ifikat do siya ngan penkut nray. Sengap bahangan umpat kut ngan pen ifikat tu kan nena mga yoi dan sibun kibri dan ke encounter ke taga jingi shamba do play. Hakiru kam prepare but kikelalong kibri ke khraw. Ngayoi kibri ke sham shisha yo try kikelalong kibri ke khraw. Ngayoi ke jingi lenti jong kikalong no dakumway hadian bagi sham yo try. But bon ba kibri ke shakri play ke bakhlem sham yo try but ke jingi jong kikanang long kumjo hi kidang le kumjo hi snel tanat ega politics snel tanat ega aka snel tanat ega ngani tu fi de sham shisha jisu mdan interest yo ke ru pin sngot nat yo try but dai na ta daw fi lap hang ne ne ga pen ifi kum ga nuksa na sakhayas nga pen ifi na ga no samaria but ngan pen ifi na ki kam ji apostle kul nong ko bakindai ka ta ga dai yo ni u bakretang Saul u bahadien ngi khat yo Paul lani wa apostle Paul Saul ha ga jing shisha la de pin puli na ga bible ka ktien Saul ha ga jing shisha ka ga sngot nat na ma ga ktien Saul haga jing shisha gamot ubalapan no play. Lapi kwa bantip haga jing mot Saul gamot kumta ubalapan no play. Andai play upan kala kerteng u adien bula sham yu Jesus Christ u kala na du ke kerteng la kerteng no u Paul gamot little gamot ubarit ubadak ubarit ba nga khwang anong ifiang ini gepor u play kwa ban pendrit no bri na imat ula khraw palat ay gepor ke baudang imat ini gepertai. Shangan ay kerteng ifi hagini gepor ngamot benangan pen ifi gani kabanga ay kerteng ke jing ay Kaba Donkam Tam kabanga kren Kaba Donkam Tam haga jingim hagini gepertai kat bapidang snap yang hagini gepor ke jing kali kabanga kwangan kali shwa bangan poisi ni nong ka bekendai kama apostle ke jing kali kabanga kali ifi tang kandiat shwa kabanga niat chikman kat bangan keren ngakwa pinda tikna ba pila ji sham ne pila jumat ne ma ga jing im jofi ba pida sham shisha ba pida sngoto yo jisu baude ublay ba pida sham shisha baudang im but bauda iet yafi but ba pida luet ke dot not ba pida sham ye ga jing penem ga jotra pida sham shisha ne me kata yo pi sham ye ga kerteng jong pi ga niam ha ga rukom kata ga de ga bam sngoto nat na ma ga ta ga nom la ban ra jing rap e eru em mdei tang ba pinum sham ye ga pertai finum sham ru shibneng Namadana piklam shamblay ga pertai pinum shamblay shabneng kita kadai ga bang kwangan ong ifi snap hangan pen ifi nang ni nagi kam juga apostle ko nang ka bakandai ka ong usol ha baudang persat ig jing perngam bar ga jing peniap ye ki senran jong utrai ulalet orang ba lingdo ba ulapan ye ki shithi she Damascus she ki synagogue balada un shami ginu noru ki banagani ga lenti lagi senrang ni ki kentai on yo ale lamiki balakom she Jerusalem Tikat baudang lek kala jabu lapai hajan Damascus bat kendit la ting shine lap saudong ya u jing shine beneng tiu la kelan kram kendau ba la yo snau ya ktien ga baong u a sol balai me pen shitom ben yanga u tiu la ong melong u e atrai tiu la ong along jisu ba me pen shitom ben kalong ga ba e ya me ban kenjat persha ig ding tendung habau la khnyo ba la snau mayan la ong atrai ayu me man nga ban le na kum tau trai la ong tu yang kelet ru shpo ko tu shnong te en se to ai me ayu ka dei ya me banle ngakwangan penifi nga bahawali nga engen penon kam kaktian English ubaning kong usakayos uday bureaucrats ubaday uhe sarkar kabaar kabay kendo yu jisu nga nito ipi kaday ka prostitute kaday kabayat auria yat tala kaday ka nuti ubalai ubay shamyu jisu hangne walis nga engan ong naktin English u fanatic u real shit niam bunjat ki briu ki shamba du jisu tamba baro ki basham kadan ka jinkala ka jingim uni briu dan ka jing shit ham ga niam rim ga bodan u de Pharisee ne ki Pharisee u de ka jat Benjamin Hebrew ne ki Hebrew u shit ham u bodan ka ta ka jinglong u de fanatic u de real shit niam uni briu udah don lang na kapor ba lentem mau yu Stefan udah sumari ki jan
Uniu brio ngani thoi fi udai bada yo ya go authority naga himarom nang tai naga government ya kaban khom ban te ya ki sinran bat ya ki toki shinrang mat kan thai ke be lap yo Jesus Christ. But ngani thoi fi uniu shit niam nama bo shame niam. Shameladi budai bu hiar pateng naga judge Benjamin. Shameladi budai bu hiar pateng naga judge Hebrew. Shameladi budai Pharisee. Shameladi bu tip ladi ke hukum. Udan ke jing start iki anjo Moses. But uniu shame kita kaniam. Shame ke hukum uniu brio. But nge khwa ngani tu ifi nama bu shame kaniam. Ushir hemi kaniam. Finlap dan ke brio menta kiba ka jing e niam ke bala palat. Le ye ka badai tang bala daga thot ye ka niam mlong ikran shang anong ifi men daga sngi haga ba khatdo mdan e ka ba men to ifi marwe shimet baru blai bin abya nu priu dan udah shit ram pala daga niam la sha ban snap bagi kran japang ka jingi ap bagi jingmi pat la sha ban snap japang ban yalap daga way pat ka jat jingi yalap persyai ka kitab Moses. Uniu brio udah don kata ke jing ketong ba udah mut ban penduk jat ye gini ke bayalap ye gini ke lenti nakwa ngan ong ifi ai ngu yo blay bakat ba udang syong au kulai ban penhera ke lenti sya Damascus ringkat bat ke jing shit niam uji suru na beneng uyo iyo nu brio ba wat la ka pertai barak we wala lagi senran wala lagi tu ki banget barakat ki yo iyo ni ba uday unang shit niam uday unang persya uday ba penshitam benyiki hendrai ujisu na beneng utip balada ngani syam badu balada un syam yo jisu ke jingim jong o kan keladur badai naga taga daw fi puli naga Bible ka ong tien ka jong blay ka ong kat bau dang let poi sejan Damascus kendit la ting shine lep saudong yung una beneng ka jing shy ka la tabay ki kamat jong bat ngani tu if you strike u blay daga layli na beneng bat u hap na jong jong kulay syamadan bat u tiak da lendang bat u ong melang u ujisu ya tu daga kerteng wang ngalong ujisu yau ba me penshitam ben kalong ka ba ya me ban kenjat persya ye geding tendung ka Bible ka ong ula kenyo bat ula sngaw mayan ula ong atrai ayu me mane ngaban le ujisu ong yang jat ngan si tu me ndaw yang lai sngi duai bat ka khamat jo u klem yo issue lai sngi hapo lai sngi bleu pa yo Ananias ban dua yu bakin hab ki sarau ban penbaptis yu sejisian bat ba unyo ika jing penbaptis semakoy fiyo iyo ni brio ude fanatic ude real shit niam uye shem yu jisu galanti sha Damascus ujo ubrio ubakran persya ujo ubrio ba penshitom ben menta uyang pat ya kaban yalap ya kerteng ke jong Jesus Christ baru terakhir udah jet kerpang ini brio namar uyo iba udah brio ubadangkam haga hima kecoplay fi u apostol Paul u sakalalong hadian u apostol namar ula syam yo try ngadwai mentagi sngi bapin yo igini ke kubar namar dan shibon ba ki brio ki badan ke jing shit niam teng kala matla ke jinglong niam ado bapim imat syu yanu bapi perkhat bedai tang mapi bedai tang mapi babiang tang mapi bala tang mapi bedai tang ke jong pi bai ngayo iya gane ngam kren tangi ke wei ke balang kren langi ke balang baro ngisngo bai tangi jongi babiang tangi jongi bai babiang tangi jongi babiang shanganong ifi ndan babiang ngane ke pertai ngam yalap ang ni ngani am nga balang nga kren ang ni pila syam ne em yo Jesus Christ pila mat ne em nga jingiet ke shisha ka jong try pila jia kendu ne em baru Jesus markhmat katagan kedai ka mga kren ka badan kam tam nga jingim ngayo i badan ke brio ke ba pleno ai kai ka por nga kwa man nga ski ling ba ni ka jingkren ai pin syam shisha yo try ka jingim takade ke mga kwangan kren nang ni pi syam ne em yo jisu ga jingim lada pi klem syam kai ga bamentoy lada pi klem syam yo jisu Christ hagani ga jingim ya no pin sngoto ngat nat hagani ga por bangan ong ifi da pin puli ga gospel ga jong Yohanes kala nang ka pra kadan ka por haga ba ki Pharisee ki wan show jisu banwan ra ke kan thai ga ba klem
But ngani tu ifiki wan bread eka poke temple ki ong kat kum ke kitab jong Moses dayban nan tem mau yu ke bakum gani namar lap eka ke jingklem pipulin ke Bible jisu dem ke kendau utho bara bagi peniang yo u yang u juba bong u no bom don pop haladehi ton shim ni kong yu mau nan tem eka ke Bible kong kila snau kendo namar barok gidan ke pop nadu badang ra bala temen bala rangba hadu badang kena ki snau tu bagi dan ke pop ki penhab lo di ki mau but ki a pet no nakhmat jong tau balaban penim kila shamil jisu markhmat hendrai kan niam ka penmat la yege farisi kila day bandam na dien jong ni ke kentai day tang kani ke briu ke baklim ke basudam po ka ap yegi mau hendrai mdan weiru banut melen tem mau but baro ka babu ko kila snau kendo ngaset kran ni ke tien ngaset ong ke jing bakla ka ba khraw tam jong brio ka ni ke pertai singap ba ke jing bakla ka ba khraw tam jong brio ka ni ke pertai kam dei bo bakla ya ka shong kha shong man ke jing bakla jong brio ni ke pertai kam dei bo bakla ya ka puli tang le ke jing bakla jong brio ni ke pertai kam dei bo bakla ya ka karya ke jing ya nanti ke jong bo shim na ke tu ke kam bo bakla itu ke kam ngakhwa kanong ipi ke jing bakla kam dei bo bakla ban late hospital ban late doktor kata kam dei ke jing bakla ngan bo ipi ni ke tien ke jing bakla ka ba khraw tam jong weipo we brio ni ke pertai ke dei ba bo yo sngo ya ke jing penkendo ke jong mense me khot ya ke pop bat bo pat no nang ta u klem sham me ke jing la ka ba mot kata ke dei ke jing bakla ka ba pin babi shaki ba bom jukot but kan ni ke jing bakla ke dei hagini ke farisi fite balai ki da snau kendo ang Bible sa pulay mapina mangamdan por da pulay the gospel yung Yohanes na mapra kad khat bakandai kong kiti haba kila yo snau kendo way pa way tang ba kila sedang ya kaban kenran din ban pet bak na ka jing pen kendo kataken kedai ka jing bakla ka ba matam i ka jing im ka jong brio ngai idan chibon ki brio ki bala yo kalat ban isham Henry habo bleu kren pipet nga sngot nat ene ke kentai ke baklim baga sngot ho baga dan jing pen ram kadana ke jaka ka ba makka ke de ben chalen temau Henry nda habo jisu peniyang eka ka pet saudong kamyo ibrio show u jisu kulang ukliwang shano gitu kinong mudoi mdan ba pen ram me fa ka ong em ku tra u ong ngaru ngampen ram me fa Kilit no but what let pop show. Fi kataka dei ka jing sham yo jisu. Fi kaniga kentai ka baklim ka sham yo try. But kayat ka jing im ko betamai. Ki farisi ki sham yo try. Hendrai ka niam ka buram jong ka niam ka yaki. Ka hukum ka wit yaki. But ki klem la satya ban yo ibo jisu deu nong penim. Dai na kita dawa do mentang sengi ngayo i shibon ba ki brio ki bekum usol komuni u apostol Paul ki be shame niam ki shit niam but kim saliaban le lo ki ke don ki brio ki ba saliaban kren wat ka tien ki besneuru nak bentang niam dot ngani tu ifi femi per la don ki brio ki be shit niam adu kata ya ka niam la jong ngani tu ifi ngimi per ki muslim ki be niam ki brio namar ka niam bagi de perkhat begin poi beneng ngatwai meta ki sengi baginum dai ki shit niam hari tong inde ki be shit ham habangi kendo yo Jesus Christ singap ngan pen ie fia gani gapor shashkor ba u jisu la da fin puli na gani Bible ngayo ie gani way bahaba u hikai ga ktien ga jong play kwa e gebrio tamagin shiyo sngaw u kwa bagin de sham ngayo i haga Bible singap bahangan peni fina gani ga jaka bau jisu wangi gani giktian haga gospel ga jong Yohanes kalanang ko bafra la fin pulina ga gospel ga jong Yohanes kalanang ko bafra u jisu ang ga khat ka balai paway naman ga tau jisu lang ga gi jiu ki balanget yo la da piyai sa ga ktien jonga pilong ki sanran jonga de shisha but wang ga khat balai puar but pinyo ito iya ga ta ga jing shisha Bat kata ga jing shisha kan pelai no yefi. Kaniam kam dai ga jing shisha. Ki brio kim dai ga jing shisha. Ka jing shisha dai Jesus Christ. U pilat u shong khmat jong Jesus wang. Kai ga jing shisha.
But u shong khmat jong ta u badai ke jing shisha shem me ke jing shisha. And then Jesus wang lada penio ito ya kata ke jing shisha. Ke jing shisha kan pelat yefi. Ai ngo you play bo Jesus wang yeladi ngau balang ke lenti ke jing embo ke jing shisha. But ke khwang anong ifia ke ni ke por lada piklem sham yo Jesus lada ke klem don ke jing sham kamot piklem sham me ke shisha baro sham me ke long fake ke balong ke duplicate ke kabam day setia ke bakla ke shisha day tango Jesus Christ. But ngalapen fiba usakayas wat lada u download ke endre abo sham yo Jesus kawan ke jingkala ketuganong Samaria ke klem haba ke sham yu jisu kawan long nong yalap kawan rai ke shnong brokawai kadan ke jingkala u apostle Paul de brio be shit niam hane haba sham yu jisu ke lenti je Damascus u kelalong u apostol be khraw jong try ke khintay ke beklim ha ke tu kelanang be pra jong Yohanes pipuli ne ke Bible nda haba ke sham kamat ye ke jingma be ke jong try ngatwai meta ke sngi bangan ong efi hatu fila ji shem ne hem try ngam kwa fin shem tang si sen ni Jesus Christ kat bangidang ia magani ke pertengi dan kambandan ke encounter ke jingi shem baru try malaka por de pipuli ne ke kitab Isaiah kal nang ke Henry u Isaiah na do kal nang ke beningkong adu kal nang ke besan ula dei badan ke jing khat no blay ula dei nong itu lepa hare ha kal nang ke Henry u blay u penlongi u kalat bo play bo unio sham bo unio ya ka beneng u u tau bo khot bu shong haga jan shimpiar ka tap ke temple bo yo ke serap but ki kerub bo ki ker saudong but ngani tu ipi u sngaw ke sur ke berta u bo khot but ngani tu ipi u linyar wang ang kordit yang ana banga u betengit kiremyang sentur ngashong apleng u patlang u betengit kiremyang sentur but u angel u shim do ngading nagaduan baru kentha ege sentur ge jong uang hakmi ngala kentha ege sentur ge jame but lapen khot ege pop but ege jingbam hok jong me baro fi yo hangne ka Bible ka ong nda habo Isaiah u sham yo tra u yo tra gadan ge jing sham ka bashisha ka pen kalabat hangne u sayo sngaw ge sur ka bo blay kuran ong mano ban let na ka benta jingi but yanungan pa ki ban let na ka benta jingi but u Isaiah song nga hangne try pa yanga fi de ne ka daw what you try ka kam ge jong blay la fi klem ye sham what you rung shi ka kam ge jong blay klem da mat yo Jesus Christ what you lay gani ke jing em klem de sham namar ke jing sham yo jisu kawan ra ke jing ker khu ke jing nadu dangret ngale jing seng khala pen he nga ke yeng ke bashkri yo blay ngatip yo jisu ngatip bo yap ngatip bo mi pat ngam nyo ben ye ke tala hikai nga na yeng sam ngatip kumno manet jing sang Sunday ngatip manet jing sang bro si sngi ngatip kumno ko sngi sa jan ko sngi balang ngatip ko jing sang samla ngatip ko jing sang yeng nganang kumno ban ruai kwaya ngatip iki ko jing em andai kat manang he kat manang samla ke pertai ke taninga ngapoi se ke jaka ka ba ngala jandu sendane ke jing em but ngalajan numwan paisyo nang ta nrei nga aingo yo blay haga por ka banga don haga jaka ka banga klumartam haga jaka ka banga long condemn haga jaka ka banga long ngalasyakan tain ngalong rejected ngalong lonely ngadon ga jaka ka banga sa marway ka jingpang ka bejur ka ban nga arteli ka jingpang ki banga mlasyo ya ka banga niya chakman ngala bakla hagili ang gibobon balay nga po isyata habang nga he nga san haga jingtip isibon nagkakitin ka jang play kajubahap ka mangan ay figaday nga klempat yakendo baru jisu nga yakendo bat kaniyam day haga pratarik jang upnay Oktober kat kanday spa praponyo bahabang asyong hakaway ka jaka jong ka jing shakri play
ngam tip ya ka kren ka yarwai ngam sngaw tho hari tangkawai ngayo sngaw ya ktien ka bukren ka bau jisu wang lada baro kim it shu me ngangadang it me but hagata ka sngi ngani tho ifi ngayo I haga bakan jaman sim ya ki kti ki ba luwet ki ba mong ki ba pat bero artali ki jong turai but bau dang kner but de hangta bang sa ong Pleng kam day ka puris kam. Pleng u jisu day bushisha. But day hangta baga not jonga kaluet. Day hangta bagi umat jonga ki jaw klem kutsu. But day hangta la pen kia iga jingpang jonga. Day hangta la wenglot iga pop baro. But day hangta la pen kelai iga jingim ko jonga. But nadu kata kesengi banga syamil try. Nga klem babi haduk mentak sengi but ngala yang kumne ban kran fi ktien ke jomplay mdai banga shame ke theology mdai banga shame ke niam mdai banga shame ke brio mdai banga shame ke buram mdai banga shame ke spa ngala shame uta ubadon kam tam ke jingim baru tahu de try jingi u Jesus Christ ununu brio ubada mat ubada sham ubada don taka encounter ke bangi ong de ktien pareng ubada mat ubada sham ke de kendo blay ngani tu ifi un kelalong daku moipat hage jingam ngani tu ifi daga jing sngongo yu try daga ba ai buram show blay bangala sham yu nu try uba khlem ino yang adu mentag sngi ngala sham yu ni uba ka pertai barok away kala kentaj bagala nyaw ben handrai uni wan wat bara bangala sham yu ngatip badai tang mo uba iet shisha hage jingam jang nakatagadaw ngayang nang niban krani gani kubor banga saong ifi Kaba Donkam Tam Jingim kam don kam ka waypat kapisa kam don kam ifi ka buram ka nam ka kerdan kini kim da don kam kini kilong temporary kidegi betanga ka pertai hari kan mau lada fide yisham lada fide kendo blay ka jingim jok fishi sin katakan pen kelai fi shaki eki khraw bakan pen poy fi shi ka jingker ko lada don pleng jong fi yang ne fidon ki addiction gi bubon ngakran ne de jing sngo tho lada don pleng jong fi fidon ki jing million besneu ki addiction ha gi jing ga di ga bam but pikwa palat ban light pikwa palat ban mat e ga jing kala ga jing em kan mau what ki rehabilitation center kim la ban pen kala fi mdan bala ban pen dikut e ki telai ki bete jong ka addiction ga jing em jong pre kabang chat keren berbor kedai lada mla shu da kanu bor handrai lada fiwan ban sham baru try mjudan jing baru briu bi sham baru play on pendekot lot yaki kenjeri ki bete yaki jing em jawfi dan preng jawfi fidwai lagi paus nem kadan ke linkor jong ke jingdok jingkedok ke bapan yafi ka ban kiai ke jing im ke jofi ka dau ke dei piklem sham yu try piklem ye kendo blay don preng jofi fi bat sa ke jing pang ke jing khraw de ke paus nem ha ke jing im ka dau baro ke dei piklem ye sham shisha yu try jong ke jing pen kia ngadwai meta ke sni bagi priu ke bi sham u jacob udan ke jaka ka bo shu pet yap hare ka wai ke sni uya kendo blay uya lempat bat uya sham baru try bat lapen kelai na ke kerteng Jacob ke bamut u bersyukur lapen kelai u Israel ke bamut u bala kerku jong blay bat ngeduai meta ke sngi banginum syuyat kum to hakene ke jing emban supena no ekai ke por hari ke bang kwa nganong ifi ke ai ke bang keren hang ni ke dai Kaba Donkam Tam ke jing em ke ai ke Kaba Donkam ke dai bangi sham yo Jesus Christ bat bangi dia kendo play markamat ngayo ibo Jisu ang ke gospel ke jong Lukas kalanong ke beshipawan penkut dagane fitip neam u Jisu kurane gane haga yeng ke jong ke Mary ke Martha bat Lazarus ngan supule gane khendiat nakalanong ke beshipau nda hadien ba ularung ke Martha ke pedang sengo bahayu Lazarus le ju khamdan yeng henrei ke Bible kong ke Mary ke shong ki kijat ke jong turai bat habaga Martha kawan knyum u Jisu baga Mary ke shong ke klem yarap kam u Jisu ang ko Martha sengap bawang ini giktian ko Martha pakuslai bar papin shitom sat eladi shapang bon ki ero
Henry tangkaway Kaba Donkam ngasay ong igabriw dabat bahay kikintian gibu Jisu ang uang tangkaway Kaba Donkam bat kata kaday ka Mary kalajid igata kabenta ka baba kabanom rong no naka lano ro kamod ayugan iftip ka Mary ka Shami u Jisu bat kadakwa ban syong bado fi tangkaway Kaba Donkam nakatakadaw sa ong fi nai supriang ya kaniam nai supriang yu Jisu ke Jingim jong fi labiang fi Donkam na Shami fi Donkam na sngaw toyo fi Donkam na yu sngaw ke surjo fi Donkam na mad ngakrane fi hakini ke por kambun pim sngaw to bahayo play kambun pim ju jaw umat kambun na preng jong fi mjudan shu ke to ke jing luet ke donot pim ju sham shu ke to ke jing plu jong ke jing et ke daw ke dai ba pi klam ya sham fim tip u play menta ke sngi kat bangan keren nang ni u kwa palat hagini ke sngi ke bakat do ban pen pau ya dia ke prio bini sham baru try dan preng jong fi yam pi pat dot not malaga pora ye nama pi sham palat e ke jing pi sham palat e ke jing khuslai pi sham palat e ke jing shaeno pi sham palat e ke jing pang e ke jing khraw e ke jing shalaban pi sham palat e ke jing klumar ke jingem kadaw ke dai ba pi klem sham yo try bala ban pen kala lot iki baru nakatadaw man ta sngi ba nga krane ke ni ngakwa bapindan ke jing kendu you play with us ai ngini sham baru try ai ngini kendu baru play uba matla abu ya sham yo Jisu uni o pet kikman uba pangiap Shillong habo ya sham yo Jisu uni ya bet kikjan ngani tho ye fi uba ko uba kedor met un bet ke jing im ke jaw baro khat ke sham baru Jisu uba yap ngani tho ye fi ukla im habo ya sham nakatadaw nga krane nga nagaktiyan matagasngi nga kwa ngan kot ifi bafiday banday kendo baru play matagasngi balay pim yo bautray udang kner lagi kiti shafi matagasngi udang kner yagi kiti jong jing penem udang kner yagi kiti jong jing pen kia udang kner yagi kiti jong jing plat yagi jing im ga fi balada fi kloy bani sham daga donut ka balawet mano try nga dan ka pop ngamla lai try ngadan ke jing million besne ngam la lai ngadan ke try ke jing ke jing ngam la lai ngam coffin ku slai kita Kaba Donkam Tam me figure day one man sham baru try nagata dawngan pen kot ini ke jing kren ngakwa nganong ifi I finish sham yo try nai kerki agani ke pol ngam coffin plip no ngam coffin pet u play kuran ifi ni ke por men se me khot jong play khot ifi dan play jong fi pi klem yo priang ege bo pipan namaru play ko fini sham shu abalu nai wat ege jingker khu wat yo tau bala ban kerku nai wat ege kamba wat yo tau bala ban ne ege kamba sham yo Jisu Christ ula yap ege ding fna ula mi pan maradu mentag sing ko ban pen pau ila di chifi bread ege jinglong niam bread ege jing sarang bread ege jing sngo biang pai show play fini yo ege kamba kanja ngan pen kut no ngakwa nganong fi nai pen leno ke jing im jong fi namar pin im tang si sen ku mangalaong karta jong briu ke dege belingkot ke bangim tikna na kata gadang la fi yo alat menta ke jan met bani sham ngakwa ngan ai ke ni galat kat banganang keren nang ni ngara lagi kti ngakwa ngan ong fi ru la fi yo sngo ni ke jing keren ke jonga pyong try ngakwa ngan ni sham ban me umen sim jong blai un ktai fi ke ni Shura ikakti ki jofi rengkat ban nga tengin ye duai lang ku try hagini ke pora playing a young nang ne ngayo iken try kini ke briu deki bon ngot ken try ki bayo snowing ni ke jingkran try ki bakhlem sham shisha ye me ke jingam ki bakhlem snow tho bha ye ke jingya lenti ke jonki ki bi shami ke niam ki bi shami ke buram pertai ki bi shami ke aka retry menta ke sni penlong ki komu sakayas
try ba me de shong ga yeng jong ki ba me de pen kendo kada don ke jing kendo bat ke jing sham penlong iki ko pa kum ngene nong Samaria ke ba de kendo bat ke ba ino yo khiu bat ke klalong kanong yalap ya ke jing pen em shekenong Samaria ba khat penlong gen try iki kum yo Paul gen try u ba de sham ga lenti che Damascus penlong gen try ngi mengin long ko pa kum Petrus u ba sham bat me ga duriao try play penlong yengi gen try penlong iki ne ke brio mata ke ski try kubutu nong gadarau bala bread you shalom jing tap upam dan chu bala wan handai habau ye shambat me jisu wan jing jing tap brio la plat yiki jing yiki kinjuri jong jing te jong jing long basneu khabor sot kan pet yap habangi ye shambat me try na try yiki ne ke brio ngayo I dan pren jong ki ko pa ki pa me kta yiki yiki ne ke klep mat ki ba ka dot no jong ki ka luet ken try ki be shakri me ko pan re ki ba klem sham me try me ta ke ski I can sham me na maraba ki sham me ko try ken yo mat yiki jing shisha bat ke jing shisha kan pelat yiki na dujok kan pelat yiki ko try na ke jing te mrau kan pelat yiki na ke jing pang na ke jing khraw kan pelat yiki na ke aka baro play bat ngedanget ken shisu be it hagni ke por play na sngongo ime play be mekta yiki ke brio bat kat bangarang duai nang ne play ngatip kan try dan play jong ki ke bejau man ki ba phai shme mga duai yo men si me ko chme un kta ige jing im jongki bakan dan ke jing kendo bat me ken try ai bahagi ni ke por ki ni sham ai ne preng jongki ken de kendo bat me ke jing duai jongki bahabaki sham bat me try ken yo mat ige jing kala try ngi ai lot shame ke buro ha ke kerteng ke jong chi sungi duai amen bat amen ngatip dan shibon fi kendo you try agni ski ngatip dan shibon pio ye jinkta ga jong play la da fio ye jinkta no play fio man ye jinkpen kia fio aka ngakwa fin ai ga comments ye tho shanga tho apa ga to ka comments apa ki mobile jong fi ga YouTube ngakwa bangan pen ye tho ifi kalau ga jinkmen ka khraw na marhaba nga krene ga ni ga kubar kadai ga bangang ga sham shisha bat ngala diji kendo baru try pun sin bat ngayo ila pen kala dori ga jingim piru na do mata ga sngi on pen kala dori fi kublai shibon play un khui fi ngakwa ban kerpat ifi sajisin balada fimpat ju subscribe ye ga ni ga channel ngakwa fin subscribe ye ka hagani ga por baru play un khui fi link ba ga ni ga program kublai shibon hagani ka por kalalong jingkar kusha yapi baro kiba shashkor kiba snap ki chen jong blay pag ida sngongo namata kani ka por shisha namata shagri jong blay bla ai ni ka chen ngadang tru nang ni shkhmat pinya shashkor pinya snap ni ka chen jong blay ba pinang mat ke ko khraw jing yapi bat la da pidang kanu no ka jing no kam jing yapi la ka de jing twai ni ka jing slok la ni hanu no mata jing no kam yapi philaban phun ni ki number ki bidan ka screen ki jong fi bat nganget u blay un kerkui jim pi un don kat bat pi bat pin long scam bat u bat tong in second do biang hang ni ka tio ko ban wan khuli shbon